Kubli pi baro ngadei pisar sa pilindo bat nga shonga sa Noston nga puli ha Anderson Higher Secondary School bat hakane ka exam SSLC nga yo poi hakakerdan ka bakhan rio. Ka daw kita ebe jika ku jung ublay la ku yang hipun ki yang bat ngit bakidi ki kamba jong bat babelong bangan la ban kre ban tho ban le ha ke exam na ai ka buram baro su gawi pat ka ke jing tristom haba i ki bayi pasam ye email pa bat ye ki nei kai penlong nga bang pensulo nga bangan kable ha susu ke bangan le bangan tristom susu kan poi ka tham ka jing tristom ju gino kai ru bare gawai na marba watla ki mat bun ki jing tristom hapring ka khlam covid-19 kila ya pusangkat la ka yai ban sini online class kena bangin yo ki jing toy ban bangin numdu ya ki jing kai ju kila nong haskul hakisi badan online class nga jupuli dalam kelas dan ladangin ngam pat sumtu ya kan buka mat nga jupan cingarap naki ado baganda sumtu ha ladangi syam ke nunggu jing bat ni apply jumur lambat ki parlok pan ki jia pen ya ladi iwe dan ki por tentang banga panjang yang nak ini paru bangan smutu ekapatmat ini pa ki bahing bahasam parlok perjor berbaro ki parlok ki arab kejing kersan kejing IMC ki jongki hiru neo i kejing anggut ke jongki bangan poyo kathong bat ka IMC mengabangan dewan tristom bat bangan la ban nang le khama susu ba ngan tristom bangan poi kan ka tham wala ka long ka jing ka kot ne ha jong ka jing em ka man kasni imei pa ki ba yo iba ni le ba pra ne nuru I ki jia ben bet ba ki jia peni ya kan ti ka bade ngala ru ban pia ban kam ya kapor ban bangan dubyo ban ko jala diru ban yarap hayi gasam hakapor ba bam kisi bam exam ngaju pelut kumbal like tal ni sawta ka ba khat ban kataru ka kalau ka kisni ka bang pelut por kalau ban dunami kambun kenta dengan pelopor. Henry kaba kipor exam bat eksi badan exam nga kambun kaba rekod bat kabam tuna kaba san kenta. Ngamat jing bat don ki bangating bat nga do kerban namar bang ngamyo iki max bekhambiang bat nga siru bat nga do kerban bang nganam la ban jam sakmat Henry kapenlong kan ke jing ting pad kapenlong yang abangan yai ni nak cucu ban bangan le kham ha cucu bangan yo yaki marks ko khambiang ki exams nim de ban ting do jing kerban ni ban susi Henry ni de ke jing ting ka ni bandar kalong ka jing ting ya ublay kumbaka kitab jing start ka on ba kajing ting ublay kalau kajing sedang coba jing start baru. Let's say kidon kiporo ba kiba yang asam bat kini kai kini iya ni reni de ba ken ma ba ublay yo ilod baru tebre ki baru. I principal ki no hikai bat ki nong teaching
staff ru ki para kena school but para lo ki ka jingkershan ki jing dubai jam ki le rap nga shibun bha